Parlok na prang sophaya pi hakane ka waipat ka video. Katnu tli kiri kipalayo pandra ya ka FIFA World Cup haka history jong ka football. Bat kari ayu kepala job ningkong ya ka FIFA World Cup. La panlong ningkong ya ka World Cup haus nam khat kendai spa lai peu. Ka Uruguay kedai kari kapa job ningkong ya ka FIFA World Cup. Da kaba penlim ya ka Argentina da sau la argol ha ka final. Don tang prat li kiri kipalayo pan job ya ka FIFA World Cup haka history jong ka football. Kari Spain bat ka England kila job ya ka World Cup tang mar sen. Ka Uruguay bat ka France kila job ya ka World Cup mar arsen. Ka Argentina kila job ya ka World Cup lai sen. Ka Germany bat ka Italy kila job mar sen ya ka FIFA World Cup. Bat kari Brazil kila job sen ya ka FIFA World Cup. Ka Brazil kadai kari kepala job pun tam ya ka World Cup. But sa kari Germany bat ka Italy. Kari Spain kelayo pandra ya ka FIFA World Cup arajar sipeu. Da ka penlem ya kari Netherlands da iwe la not goal ha ka final. Ka England kelayo pandra ya ka World Cup haus nam khat kendai spa ndreu. Da ka penlem ya ka West Germany da saula argol ha ka final. Ka Uruguay kelala panjob ya ka World Cup paningkong haus nam khat kendai spa lai peu. Da kaba penlem no ya ka Argentina da saul argol ha ka final. Bat kelayo bandra ya ka FIFA World Cup hakasin kaba ar haus nam khat kendai spa san peu. Da kaba ka penlem no ya ka Brazil da ar la iwe gol ha ka final. Ka France kelayo menjob ya ka World Cup paningkong haus nam khat kendai spa kendai pra. Da kaba penlem no ya ka Brazil da lai la not gol ha ka final. Bat kala job ya ka World Cup hakasin kaba ar ha ka World Cup arajar kat pra. Da kaba penlem no ya ka Croatia da saula argol ha ka final. Ka Argentina kelayo menjob ya ka World Cup kemeningkong ha ka World Cup khat kendai spa nyebu pra. Da kaba penlem no ya ka Netherlands da lai la iwe gol ha ka final. Ka Argentina kala job ya ka World Cup hakasin kaba ar ha ka World Cup khat kendai spa pra pondreu. Da kaba ka penlem no ya ka Germany da lai la argol ha ka final. Bat kala job ya ka World Cup hakasin kaba lai ha ka World Cup arajar arpuar. Da kaba ka penlem no ya ka France da saula ar lingba ka penalti. Ka Italy kala job ya ka World Cup kemaningkong ha ka snap khat kendai spa lai pusau. Da kaba ka penlem no ya ka Czechoslovakia da ar la iwe gol ha ka final. Ka Italy kala job ya ka World Cup kaba ar ha ka snap khat kendai spa lai pra. Da kaba penlem no ya ka Hungary da saula ar gol ha ka final. Ka Italy kala job ya ka World Cup hakasin kaba lai ha ka World Cup khat kendai spa prapu ar. Da kaba penlem no ya ka Germany da lai la iwe gol ha ka final. Ka Italy kala job ya ka World Cup kaba sau ha ka World Cup arajar ndreu. Da kaba penlem no ya ka France da sanda lai lengba ka penalti ha ka final. Ka Germany kala job ya ka World Cup kemaningkong ha ka World Cup khat kendai spa san pusau. Da kaba penlem no ya ka Hungary da lai la ar gol ha ka final. Ka la job ya ka World Cup hakasin kaba ar ha ka World Cup khat kendai spa nya pusau. Da kaba penlem no ya ka Netherlands da ar la iwe gol ha ka final. Ka Germany kala job ya ka World Cup hakasin kaba lai ha ka World Cup khat kendai spa kendai peu. Da kaba penlem no ya ka Argentina da iwe ra not gol ha ka final. Bat kala job ya ka World Cup kaba sau ha usnam arhajar kat sau. Da kaba penlem biang ya ka Argentina da iwe ra not gol ha ka final. Ka Brazil kala job ya ka World Cup kemaningkong ha usnam khat kendai spa san pra. Da kaba penlem no ya ka Sweden da san la ar gol ha ka final. Kala job ya ka World Cup hakasin kaba ar ha ka World Cup khat kendai spa ndreu ar. Da kaba penlem no ya ka Czechoslovakia da lai la iwe gol ha ka final. Ka Brazil kala job ya ka World Cup hakasin kaba lai ha ka World Cup khat kendai spa nyau peu. Da kaba penlem no ya ka Italy da sau la iwe gol ha ka final. Kala job ya ka World Cup hakasin kaba sau. Da kaba penlem no ya ka Italy da lai la ar lengba ka penalti ha ka final. Ha ka World Cup khat kendai spa kendai pusau. Ka Brazil kala job ya ka World Cup hakasin kaba san ha ka World Cup arhajar ar. Da kaba penlem no ya ka Germany da ar la not gol ha ka final. Parlok yanu pikirsian ha ka World Cup arhajar ar pendreu. Sengapa komen hapo komen section. Lara pisngo tenat ikani ka video sengapa yara ban kirsian da kaba like bat subscribe. Kublai sibun.